Ka Greta Solutions Training Academy ka Baytray Ringkat Pat ka Sarkar Meghalaya ka wan Rashpi ye ki free skills training bapher. Ki training ki bam dan kamban siu la ni yo ai. Ki jingmen toy ban yo na kani ka training ki long government certificate startup tools but placement. Ki jat courses ki badan hapo kani ka center ki long electrician, masonry, fast food, craft baker, bamboo furniture maker but kiway de. Scan yaki form link ba QR code la ni call menta ha uni un number nyo hunrio sao not khandai san nyo 7640957777. Ka jingele jong ki bor pulit ban te lakam ye ka jingyolat jong drugs ban rung she ki shnong ki thau lengba jong ki khon samla kre ka wei ni ki cheng angnot jong ki kimi ki khapa ban yokem ye ki badan khti badru ban pendu ja yo neu ja jingdi uba ka imlang salang gala sneudur da ka jingdon jong ki breu ki bapanon kam yo ha ki babun ki jing yokem ye ki breu ki bapanon kam yo neu drugs bat ki bapersang ban khayi ki dei ha ki jaka ki balongsor henry om lapat ban len ba menta uneu drugs wala sedang bandrong sesegi shenong gi bakham kendong dang hagi nagi khendiat singi gi bladam ka senglong kemi na shenong lakro ka shenong ka badan sikitan jirang kala yo ban kem ye gi khna samla gi balas sedang ban penun kam drugs dak ba penun kam daw injection bat hagi te jing yo kem ye ki la yo ru na ka met jong ki ya oserin injection bat hadin ga jing le jalam sha gi jaka test lalap bagi ne khna samla kila ju penun kam drugs daga jing sokhya halor gane jing sedang rung jong drugs shekathan nagliang jong rang ba shenong lakro uba es walang ulapan pau ya ke jing sokhya ka bajur ha ka bagi khun samla glas dang ban ngop hau neu ja jing di ha ke jing ikran uba es walang ulabu daga jing kentu sha baro ki kmi khpa bakin long no ki bahusiar ya ka lek kawan jong ki khun samla jong ki khamtam ha ka pormen namar sisin balangop kala e ban pathat yo kunjiri batte dau neu ja jing di kan longru ko khobor sha baro ki paiba jong jalla ba ka jing khun jong ki bor pulit ban te lakam ye ki jing elat jong drugs ban nangpur sha kelengi jaka ban menta ulas dang ban rong sa sikishnong gi bakham kandong ka badon kam hangta ka long ban ai ki jing tirilang ban pendu ja yeu neu ja jing di nadai ba sranli walang long kumram ba shnong jong shnong lakro ha ka bayade bat ka ka phang ka bangi kwa ban kran ka sni kadai lor kamat kabayade bat ka jingjelai ke jong drugs ubala poi wat hakini ki jaka ki jongi ba ngim sham la poi perkhat abaro sikata ngi shui tang lamba ki media ba drugs udan tang hasilong sekwi ki jaka ba khamong sar ndre ba phla kalong ba haki jaka jongi ru drugs ula poi kai ke bang aku abanong kene kepor kai ke balaja po snong jungi kalong ba haka khandai tarik na kaliang ki senglong kemi ki layo ban bat ki arngut ki khna samla ki badai na po snong hi ki bala persyang men penun kam yo drugs te kalong ke buram na bandak nga sno yo banai ke buram ye ki senglong kemi bala shim ki sinjam ban bat i gidai khna ba da kasni babur kum kashnong ila panlong ya jing tian bishar ki bat ila le ya ban yalam ki spot thanan bat ha jing le ke medical test la shem bat la lab ba uladon shaw drug sakament ke jongki bat kila panun kam tede halor kata knong rim kaliang jungi kum kashnong ni kwa ban ai ke jing maham ya kinu kena samla tiba penun kam yo ne jajing di bo pen bu ai nang ni sekmat bala da ngilap kebamut ba ka anjong ke snong kana map su iki badwat ikine kena gi ba mangi ngila debat mentaru na kaliang ke snong ngila da ai ke jing maham bat ngi kwa ro iki bekin kelak bamun bat bala da ngidang lap yang sasin ya ke ba maki kile kebamut ba na kaliang kasnong ingin sa ay jing seneng batang nang pata ke jongki bat ngaburu ke jing maham ya baru kena samla bat kiwe ru kena samla ki badai nabar jong kasnong ru balada kiwan balada ngilap apo kasnong bakile bukum kini jaikam na kaliang kasnong ina map iki na kaliang kasnong ila ya pen bailang nuduk kisang long kemi kisang samla ban trader batang
nak benta ban lap din syu yo le sedang don na pedeng kena semla ki bala penun kam yo ne jai jing di bo pen bu ai namar kalong ka ai ke basngu pla ba ka arta ka batang ar phos nem ka arta ka batang khat pras nem ki breu gila sha pen ngop no ha ka ne jing di pen bu ai ha ka jing tip ka barit ka jongi bat ha ka jing lap sai ka jongi kalong ba ka jing penun kam yo ne drugs kala kam slam ten ring la ban kem yaki namar ba kamdon ya kasaki babiang kasabut babiang ten namar kata ha ka sni ba kini ki sanglong kami kila penong ya ka jing tokit kalong ba na kaliang ka kami jong wine kena kalai i batlalap dala ka jong ka khmat ba kat ba kini kena kitang penun kam yo ne drugs te namar kata na kaliang yo kasnong hi kwa banai ka jing maham ka batang kino kena samla bat kino ki breu ki banabaru bala da kiwan po snong ada ngilap bagi penun kami bukum kini gijai ngin le dak batang bat ngin no map hiru da lele ki nga shuburu ga jing kerpan kena samla kamtam ik sang samla snong bakin long ba pengor bha namar bala da na kaliang jungi kum ka snong ngim don ga jing trelang hak bay dai bat kene phang lani kamat ga bakta ya ka imlang salang kamtam ki khun samla ki jungi bala persyang balik kini jaikan na iyo le se suki kalong de jingma bakraw na panta ka emlang salang khantam ki khun samla jungi hapo snong pothaw hapo jirang bat hakathani baro ko ngla banong te kita gide ek kentin bang ko an panpaw kani kapor na kaliang jong akum urang ba snong jong kani snong hangni hadin beng layo ban bat ikini ki arngut khna hak bayade bat ke jing pedon kam jong ki yo ne drugs te ngaburu ka jingketu lengba kani ka media ya ki bahaying ki bahasam bakin long ki bapengor bakin ai ki jing trelang nak rengkat bat ka snong nak benta banwanra ki jing bahapat sai sin nak benta ki khun ki ti jongki te khablish bul. The Department of Tourism and Travel Management, Lady Keane College, Shillong is now open for admission. Join the 4 years Bachelor of Tourism and Travel Management professional program at Lady Keane College, Shillong and embark on a journey beyond borders. For more information, call the given number on the screen or visit the website www.ladykeanecollege.edu.in.